ka Rabon Singh Kharsuka Memorial Committee, hynnin ka sngi ka la kynmaw burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap ba 112 jong u Rabon Singh Kharsuka, u nongthoh kot ba pawnam jong ka spah snem ba 19, uba la synñiang shi katdei sha ka thoh ka tar u Khasi. Kum shi bynta ban kynmaw burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap une u nongthoh, arngut ki samla pule kiba la ïoh marks heh ha ka subject Khasi ha ka kyrdan pule Bachelor's Degree bad Master's Degree ki la shah pynkup burom ha u kongsan u Dr. Silvanus Lamare, u Principal ka St. Edmund's College, bad u Bah Ransom Sutnga, Assistant Rangbah Shnong ka Mawkhar bad kyrtong ka NPP na North Shillong Constituency. Ka Kong Eldora Lyngdoh, ka khun ksiew jong u Rabon Singh Kharsuka, ka la ong ba u kpa ïeit jong ka u la thoh ïa katto katne ki literature Khasi, kum ka kitab Niam Kheiñ ki Khasi, ka kitab Jingphawar, bad ka jingïathuhkhana Puriskam 1908. Ka la ong ruh ba u la long uba ju noh synñiang barabor sha ki khot khubor Khasi, kum u Nongap Phira 1905 shaneng, ka khot khubor Khasi, u Nongïalam Catholic bad kiwei kiwei. Ha kaba ki article bad ki poetry ki jong u ki ju mih na ka por sha ka por. Purpose that we're having this program is in remembrance of his contribution towards literature, towards his contribution towards the philosophy of Khasi, and also towards the fiction and many other things which he has contributed through his books. These books will give us the foundation in which we as the Khasi tribe will be able to understand more about our traditions.